Blei Sabatan ya pi baro hagani sngi ngakhat sangphai pi baro sagani ga sngi Sabatan bangin syakri lang yo Blei ka sngi ga bakhut ka sngi ga bakentang ka bau Blei labu hagani ga sngi bangin yamani yo Blei tengi ya sedang yani ga jing syakri jangi kani ga step ka sngi Sabatan da ka bangi nyaphai saga Ktien ka jong Blei ka naka memory text lani ka kot dekat kan mau ke bangi lak ban sem na ka sithi sau cakap kal nang ka banang kong ke dekat ke baar puar ki Ktien ki bang kum ni te to long phi ki nong le ya ka Ktien bat om tang ki nong sngo da ka ba syukur no ya la dehi an puli man sa sisien te to long phi ki nong le ya ka Ktien bat om tang ki nong sngo da ka ba syukur no ya la dehi ublain ker khu ya ka ni ka jing puli hani ka por te nginya sedang ya kani ka jing seng jangi Sabbath Skul nginya ruai ka jing ruai ka ba ka number jing ruai ka ba rem lai spa sao ba na ka jing ruai ka ba thamai lai spa lai pulai ka don ka ri so wan ba thiang in ruai ka khot ka ba ning kong ka ba ar bat ka ba sao ka don ka ri so wan ba thiang ka no jink man ang tangan yang ka sngi bak man ka ten shine sa jing dum ka mid hang ta kam ka o ri biula ba thiang lom nga pet ken diang do real per nai ko mau just par ying shong ne ru la krelot par ngan shem ha kari kaburam Kharbteng ka ying jong nga junam nong penemon nhạt lang bát nga jeng salot bát yang hang ta on bát on ten yang nga jai jai ha ka ri jeng suk neng utrai o ri biula bát yang na lor kilom nga pet ken diang du real per nai ko mau just burning shong ne ru la krelot par ngan shem ha kari kaburam Kharbteng ka ying jong nga junam al pangadon yai sawaki serba bang bat yang shisha kat bangel bat real koit lang kenya roda jeng wai babang Gori bila bat yang na loki lom nga pet ken diang tu real per nai go mau just burning shong ne ru la krelot par ngan shem hakari kaburam Kharbteng ka ying jong nga junam tôi nhà đuổi cô pa cho nghi bà Kharbteng Blei bà khao Blei bà im
Blei ubadon hagi caka baro. Ni aingu ya me a Blei nama gajing iet ki me yangi. Ni aingu ya me nama kalat ka ba me sya yangi bangin mani ya me. Bat ni aingu ya me nama gani gasngi ka ba kraw ha ka bangi yo ya ka ban syakri ya me. Bat bangi yo ku try ya ka ban mani ya me. A try ba phangi dua ya me ne po to men snai banyalam mi gijing mut jing perkhat jangi gi do nuot ki jangi bangin peliet sya me try bangin sya ba men se ma khu je me shong ha po jangi bat kum chu bangi ngin pediang ya Ktien ge jo me da gijing kemen yalam yangi try nadu bas dang gijing syakri jangi bagi ai barok ki bangi ngin le da ka bangin wai ngin puli ke Ktien ja me ngin ngap ke Ktien ja me kan long ko try ba pha ban pen sang bahaya me bat me men pedang sang bahaya ngi try ba pha om tang gijing pendap rukam ban ni gijing le briu rei kan long chi cha try ba pha gijing knya ka ba me mes sang bha to pen kentang gi da nuot ki men siem jangi barok men ker khu ru ko try ba pha ya barok ki para banget ki jangi nadu ki na ki barit kum chu ki khun samla ki long keme ki long pa badan hagi caka barok ko try ba pha bakin penlej ya kasngi barok ko ya ka ban mani me bat syakri ya me ka buram ke jengu ngi ai me try to ngawat pedang ke jeng doi jengi na bai kini barok ngi doi kerpat ha ka keteng unong penim jengi Jesus Christ amen ha kan ka por pan menta ngin yo ya ka ban pedang ya ke jeng kan chau ngi lum ya ke jeng kan chau jengi bat ha ka chu ka por ru ngin ya pej artat ya ka jing thu khana mission. So we spoke to some of the leaders in the municipalities, the mayors and these things, and sort of representatives. And we asked them what are the real needs in the community. And one area that really stuck out as a major need was loneliness. In Sortland, Norway, loneliness is a key challenge among both the elderly and the young. About 1/3 of the teenagers here say they feel lonely. So this is why we started thinking, well, what can we as a church do to contribute and meet that need? We're trying and failing and seeing what works, what doesn't work, and through that learning. They don't necessarily know the name of God and who He is, but a lot of people do believe there is a God. And so belief in God is quite typical, at the same time as traditional church is seen as problematic in regard to the core cultural values. This region was one of the key areas for Adventism in Norway. We had areas here with the highest density of Adventists in all of Norway. And now our churches are very much dying. Similar to many places around the world, the church has lost its foothold, struggling to be known as an integral part of the community. Can the church still be relevant here in Sortland? Pastor Kenneth believes so. The key is forming connections where people are and meeting their most painful needs. The family structures is sort of something also that's under attack in this region. Sort of a lot of unstable family relationships. So we had a family retreat recently. We wanted to place a focus upon families spending time together. So that was the overall goal, strengthening family bonds. Over the 6 days of the retreat, the 8 families focused on spending wholesome time together. Organized activities like crafts and games provided opportunities for bonding and a lot of laughter and smiles. It was very positive. It was very encouraging. They were so grateful because these families were also families that couldn't afford
vacation themselves. So this was part of it also. We were offering them a vacation experience, and they were just so grateful for that experience. And friendships building over that week we spent together was, so it was a very encouraging time. It has been sort of quite touching also seeing how God has been opening doors that we did not expect. When they see we as a church really wanting the best for the community, so they've given access where we can sort of be quite bold and open about faith, and it's received quite well as well. So I think this is not something we've been doing, but it's seeing how God is working on the lives of people and the hearts of people and opening doors that seemed very closed. Please pray for church members in Sortland, Norway. Pray that God uses them to overcome the challenges of loneliness, broken families, and skepticism in the community, and that through this, people can come to know Jesus personally. This quarter, a portion of your 13th Sabbath offering will help build a center of influence for Pastor Kenneth and the church members to host programs and events geared toward the community. The offering will also help construct an urban center of influence in Cyprus and establish a church in Serbia. Please consider how you can support these projects through prayer and by giving to this offering. Hakani ka porpat ngilet lang show Blei ban aingu namar kini ki jinkan show ki jongi tongi ni pandemic khle ini duai ko kupa jingi bahab neng long balakar khui Kharbteng ka ba khoj e ka jongme ni aingu eme a trai ba bha namar ba medang peli kani ka lat hangi bangila banwan sheme hakani ka rukom ko trai bi wat Kharbteng kini ki jingja kaleng saudong yangi ir kapat eme ko kanrat ya ka ba menis nei ban kurkhu ya kini ki jing ai ki ba khndiat ki ba ki para bangai jungi ki lano kurkhu ki trai bakin long ki ba khrau na ka banta ka kam ka jongme idwai ru ablei ba bha ya ka ba menis nei ban don lam darkat ban ye kini ka por Bat barok kitu ki para bangai ki badan hala ki jongki yang ki sam ki jongki ki wa shashkor ya ka Ktien ke jome bat hot ki parlok para joru ki bala banyo sngowi ki ni ki jing sawa tu kurkhu ki tu dan lam rakat bat ki dan lam rakat ko pa babha bat ushakri barit jome ha ka Kharbteng ka ba ij ka Kharbteng ka ba koror tam jong trai menong penim jong Jesus Christ ka duai amen. Adap da gajing so kemen ka bakrau habang ayo e kini kalat ya kaban ya sam ya ka Ktien jong Blei lingba kini kalat pathai kubor hoj ni tip ha bakam long su ka por ka bastuk ingi ya ka bangila banya kenduk lang ndai ka long pat ke ru ka baso kemen ya ka bangila ban shakri Blei ha kani ka rukom ngangech khem u Blei un kurkhui pi hangnu hak ba pidon ngalai osngo naki katu ka ni ki para bangai bat ki parlok baki ong bakalong ka bakmen banyo akum kani ka por ya ka ba kila abanya kendu lang sieng sisem kila abanya kendu lang bat ki khon ki ti bat ki parlok parajor ya kabanya sengnya selok lang yu try bonong penim jongi Jesus Christ nila poi syakawe pat kebenta jong ka jing pulie ya ka Ktien ke jong Blei yakini ki kot lonong ki jongi ki bangi ju pulie ki balong da shisha u klong snam jongi ki para bangai ban nila poi ha kalenong ka ba khat lai bat kalenong ka ba khat do bat ka jing puli ya ka Ktien jong Blei ha kani ka kolonong kalong ban im da ka Ktien jong Blei ban im
lani ban im kat bakum ka Ktien ke jong Blei. But labu iki dekhot kan mau hang ni. Iki dekhot kan mau ika bangila ban phais ke Bible jongi. Na ka Shiti u Jacob kalanong ka baar puar. Patshua ban pulih ka ni. Aku ban ya thu khendiat syapang uniu syakri jong Blei, bot u syakri jong Jesus Christ. Ulah tho ya kene ka Shiti. Syaki para banget. Syaki khadarjat ki khon Israel. Ki balalet la pensakama ki keleng kari Syria bat kali Palestine. Bat une syakri jong Blei. Babun kinong tho jong ngila banong kita ki Bible scholar. Ani ki restart Bible. Ki tho ya gane. Ki ong ba uni u Jacob. Namar ki bon ki Jacob ha ka Bible. Une ulong uway ni ki para imman ki jong u Jesus Christ. Ngakwa ru basyo banya chini ngan penkan mau khendiat. Namar kan ni ka dokhat kan mau ko ong yingi ti tulong phi ki nong le ya ka Ktien. Bat om tang ki nong sngaw. Da ka ba syukur no ya la de. Ban kham song thu shu ini dokhat kan mau jongi. Ngakwa bangin ya phai lang sha kat khot ka bakhat khandai ar pho bat ar phuai la dangi pet hang to ka baong namar kata ko para banget bi jonga to ai ba ubriu baro unlong ba kloy ka ban sngo ubatut ya ka ban kren ubatut ken ya ka ban bitar namar ka jing bitar ubriu kam ju penlong hok ublei. Uni syakri jong Blei tho ekini namar hakani ke jing penwir ki jong kini ki khat arjat ki khon Israel ki mat ya ki bini ki bakum kani ke jingja lese mangi hang ni ru habangi syam ya ke bakum kani ke jingja saudong yangi nidon hakni ke pedang ke jinglong bani kloy ban keren ni suki ban sngo bani kloy ru ban bitar. Bat ko ong susu Jacob ong susu ang ni nabakumta habala bono bat ikijing tingit baro bat ikijing shlei kejing bisni to pin pediang da kejing jamnut ya kata ka Ktien bala thung ka bala ken ban penim ya ki men sim jong phi akwa ban banjur hang ni khandiat uong hang ni bagani ka Ktien ka bangingin niya puli. Kada ka Ktien ka bala ban penim ya kemensim jonga jongpi. Bani pai chuchu hang niru ukun tu yangi namar kata bangin pedang ya kani ka Ktien da ka jing jamnot. Habang ila no ikita ki jing shlei jong ka jing bisni. Ila no ikita ki jing tengit ki badon hangi ki bangi pensosi ya kamon ke jong Blei. Ni don kam ban tiang ya kani ka Ktien da ka jing jamnot. Namar kani ka Ktien kalong ka bala ban penim ya ki mensim jonga jongpi. Namar kata ka daw Jacob uong hang ni ti tu long pi ki nong le ya ka Ktien bat om tang ki nong sngo. Para banget bi ki parlok ki beyo sngo ya kani ka jing sawa ya kani ka khubor. Hatu ngin kali ya le dia hatu ngilong kinong le shisha ka Ktien lani tang kinong sngo ya ka Ktien namala dang ngilong tang kinong sngo ka Ktien ba om kinong le kan mau ba kani ka Ktien ba im ba don bor ka jong Blei kong pilong ki ba syukur no ya la de habang pas kani ka kot lolong ka jongi kaya thu ingi Baka Bible study lani ka jing puli ka Ktien ublai la ka long hakanu kunu gurkom la ka long ka babhatam lani la ka long hakarukom ka bet ka berhenti
kaya tu syayangi bahkan nomlong kaba menjarap yangi lani kaban pen mentua yangi lada ngem kut jingmut scam ban le yaki lani ban im kat kum kata Ktien kabangi pulih namar kata kedau ngidon kam ya kaban kut jingmut in pai sekani kot lonong kabaong yangi Ktien ba im jong Blei ba siem ba khoi iku abangin yebu yakini ke jingmut kamu dayu ba ngingin im da Ktien ke jong Blei kadau ko beningkong kolong kani Ktien ba im jong Blei Ktien ba im jong Blei namar la tho ho Hebrew lonong ka basau dokot bakat ar la da pin pai kaong kaya thu syaingi namar ba Ktien Blei kalong ka ba im bat ka ba donbor bat ba khamnep banya ka nu ko wailam arliang serti ka ba peiru hado ka ba pen khlat kam jingim bat ka mensiem iki mat bat iklinching bat ka ba bisharu ya ka jingmut bat ka jingthmu ka donot jongi bat ka ba bishar ki jingmut bat ka jingthmu ka donot jongi kata ka di Ktien Blei ka ba im bat kwa syu banya chkhmat kai ka jingthmu jong ka ni ka jing puli Ktien jong Blei nama ka ni ka di ka kelas ka ba ngi don kam ya ka ba ngin so thu shai kai ka jingthmu jong ka ni ka ba puli ya Ktien jong Blei la ni ka thong ka ba kongsan ban puli ya ka Bible ka jing puli ya Ktien jong Blei kam long tang bangin tip ya ki jing ya thu khana lani ki jing tip ki ba phla lani kamlong tang bangin long kita ki start Bible ki ba nanglut ki ba tiplut henrai ka jing thmu ba kongsan lani ka thong ba kongsan ya ka jing puli ya ka Ktien Blei kalong namar ba ka Ktien Blei kan yo ban sensyar yang bat ya pi ka Ktien Blei kan yo ban sensyar yang bat ya pi bat kan yalam yang bat ya pi bat kan long kenrat halor ka jing im ka jongi om tak kata kani ka Ktien jong Blei ka jing puli Ktien jong Blei kalong ban kta ya ka jing im ka jongi ban kta ban penkala ya ka perkhat ka perdan ka jongi kata kalong ka badon kam ya ka bangin puli ya ka Ktien ka jong Blei ladang imon shisha ban im lani ban le kat bakum ka Ktien jong Blei ya ka ka bangi ngelatip kamut bangi lamon kadon kam shisha yangi bangin mont ban pendemlut ha ka jing shisha jong ka Ktien jong Blei kamut ni lamon ban pendem ya ladi ha ka jing shisha ka Ktien jong Blei bat parlok baik ki para bangai kani ka jing jiet kamlong ka basuk namar kani ka jing jiet ka bun sien kaya senrap lam lari ka berap lam bat ka jing yele ka bacur ka jing yele ka batenge ha ka jing im jong lani ka beriau namar ngile ka thma halor ba wei ubon long unong sensyar wei ubon long unong sensyar ladu ha ka jing im ka jongi bat ha ka perkhat perdan ka jongi kata kalong ka bakongsan bat ha ka bakut ngin syam badon tang arteli bat ka ngi habjit ka wei na kita ka Bible ka yu thu ngi la dangi pai sha ka Ktien ka jong Blei ngin ya pai now Philip na ki shiti Paul skinong Philippi hon hang ne ka yu thu ngi bangi hi daladi ngimla kani ke jinglong briu jongi ngi briu bala hap saka pop ngitep ya kata no do Genesis nong ka balai habangi la hap ngimla shu ban im kata ke jing im kumba Blei ukwa yangi bangin im ngilong ki briu bala hap bat ngimla ban le
ya kata la ngim mon banyak so ya ke Ktien jong Blei la ngim kwa ban le ya ka Ktien ke jong Blei namar ka Ktien jong Blei kai thu shai ngi ka bhinya phai lang bat nga na ka shiti upol skinong Philippi kalanong ka baar ka dekhot ka ba ngan pulien do ka ba khadar ko ong kum ni kum ta te ko hab ba i jonga kum bahala ka sngi pila ko ngo om tang ha khmat jonga rei menta kham tam e ha ka ba ngam don ha khmat ken tu trei dep no ya ka jing pen im jong phi da ka jing tieng bat ka jing khnyo mangi ni don kam ban trei dep ya ka jing pen im jongi bat kataru da ka jing tieng bat ka jing khnyo ong apostol Paul hang ne shu ang ne ka khot ka ba khalai ko ong namar dei u Blei u ba trei hapo jong phi ya ka ban monru bat ya ka ban trei namar ka jing so bha jong ni na ka ni ka khot ni na ka ni ka khot ba kam dei ka mon ka jongi bangin le ani bangin kongu ya ka Ktien ka jong Blei dei u Blei u ba penlong yang ni bangin kongu ya ka Ktien ka jong Blei kani ka khot ka thu sha yang ni ru bat ko ong ru engi hang ne ngan puli phi se ka khot ka ba khat riu shwa bangin ya cha prang shu khan riu ko ong kum ni da ka ba bat trua ya ka Ktien ka jingim bangan yo le burom hak sni utra ukris bangam simla phet len oi lem ni trillion oi kani ka de jing ong ka jong Paul henry hang ni u Paul u ong yang ni ya kani ka wei bangin bat trua ya ka Ktien ke jingim ka bubut bangin bat scam ya ka Ktien ke jingim ka don kamingi ban bat scam ya kani ka Ktien jing ka jingim lem kum ta nginum la ban le ya kamon ka jong Blei utrei hapo jongi ho Blei utrei hapo jongi lingba umensiam ba khoi ubatang ma uhi uba ai hangi ya ka jing start bangin sothu ya ka Ktien ka jong Blei tang Blei bala ban ahi kata ka jing start bangila ban sothu shu kum kibriu kum mangalong ne kum kibriu ki bala hap skapop ngimla ban pediang ya ka jing shisha ngimla ban le ya ka jing shisha bun sin ngi le persha ya ka jing shisha jong ka Ktien ka jong Blei dei namar kata ka dau bo Blei ru i no yangi bangingin le bangingin bangin ya hala ka jong ka boy ka kwa shu ban pen i phi namar ka di ka Bible ka bangi puli ka Bible study hang ni ko lonong jing in pek ndiat ni ki briu balei bangi ngimla ban le ya ka mon jong Blei lan ya ka Ktien ka jong Blei la dang i pet hang ni no Ephesus ka kwa ngi phai lang sha ki shiti Paul sha ki nong Ephesus ngimla ban pet lot ngin pet kat tu kan ni shiti Paul sha ki Ephesus kalanong ka basao ka dekhot ka ba khat nyu bat khat phra ko ong ngi hang ni ya ka ni namar kata nga ong ban nga phla ha utrai ba phen umya chu kum baya ki gentle ha ka jing thala ka jing mut jongki habangi ngimlong ki khon jong Blei tanangi ngimlong ki bala pryang ngi musiem kho jong Blei nginumla banya ha ka lenti ge jong Blei lemne le ya ka mon jong ka bakhat phra ko ong bala pendum ya ki ha ka jing sempang jong ki bala penlong khon so em na ka jing im ka jong Blei namar kata ka jing bom tip ka bahaki namar ka jing pen ka donut jongki habangi ngim don rengkat bat Blei umensiam Blei don hangi nginum la daleleiru banya kat kum kamon ka jong Blei ka don ka we ka khot ka bangila ban kan mau na ka rum ka lonong ka baningkong khot ka ba arsan le si kan bhai ngi hayeng le sing puli bhai ka ni ka khot ro ka ba ong ngi kum ni kibala ya pli ya ka jing sha Blei
bat ita iba lamler bat kilaya mani Blei bat kilaya syakri i jing thao kaban lendet ya unong thao ubalong ke jingkerku syaki bom jukut amen pi hang ni ke jinglong bomman jong kibrio kat adu bakinya pli ya Blei bo im bo shisha bat ki ibalong corrupted ki ibalong ki bapot ki bom don kador rem tongin ya chuju khmat lengba umensim bakhut Blei da shisha utrei hapo jongpi banmon bat banle ya ke ka ba ya dei bat kamon ke jong Blei ngalong ne klem umensim bakhut ka khubor ka Ktien Blei ka khubor ka Ktien jong Blei kanum don ka jingta yanga ba jepi bat ki jingalap ki jongi kinlong ki balet ai klem umensim bakhut kanum don ka jingkermen ha ka jingim jonga jongpi klem umensim bakhut kanum don ka jing shania ka baskem halog jong trai bo men ubangi syakri bat klem umensim bakhut kanum don kata ka jing bangin syashkor ya ka Ktien ke jong Blei dei lung bau umensim bakhut Blei uba penlong yangi bangin mon bat ngin le ya ka kam ke jong umensim bakhut unong hikai uba angnut yanga bat yapi banyalam yangi sya kita kijingjeliu kiba Blei udon ya kaban persutu yanga yapi uba kwa banyalam yangi bangin sotu bangin chempang ya ka jingjeliu jong ka Ktien Blei bat ban persutu ya ka jingha bat ban pediang da ka jingkermen ya ka Ktien ke jong Blei upenlong yangi bangin syashkor ya ka jing shisha ka Ktien jong bodu ai hangi ya ka jingai ka batmai habangi puli ya ka Ktien ke jong Blei bakumta ni ka jingim jongi kan long no ka bayai ne bat ka bashania scam bat ka badon ka dap da ka jingien banle ya kamon ke jong Blei hakani ke jingi puli jongi hakani kot lonong kwa do ban pen kan mau pi para bang ye bat ki bala banyo sngo kan ye thu pi ba don ubala ban batai ya ka Bible klem ke jing yalam dan klem ke jing betha jong mensim bakhoi hendai lada pishim ya ka Ktien Blei ya ka Bible da ka mensim ke jing surit da ka donut ka bapendem da ka donut ka basyak ban hikai ki angel ki jong Blei ki angel ayatu ba ki angel ki jong Blei kin yang hajan jopi kin yarap yapi kin shanjur hapi kin pani yapi ke jing sha naga Ktien ke jong Blei kani gade ke jing yatu ke jong ka syakri ke jong Blei haka kot jong ka bakot ka selected message hakani ka rukom ni ke jing yaper hapdeng kai ka bakenjaman sim bat ka bakenja do kwa ani bangan pai khendiat hakani ka por sha ka city pol ki nong korin pol ya thu sha hang ni kai ka bangi don kam hang ni la ya thu ingi ba ke jing ya pen ya per hapdeng kai ka bakenja man siman puli pi na ka baning kong korin nong ka baar ka khot ba khat lai bat khat sao kai thu ingi kini ya kita ki ru ngi kren om da ki Ktien ba ka jing start ubriu ka hikai Hendaya ki ba umensim hikai da ka ba persyang ya ki ba kenjaman sim ya ki kenjaman sim bat ki ba kenjaman sim pi ka don ka jinge dai
Kharbteng ke bakenjaman siem, bat ka bakenjaman siem. Khot bakat sa ko ong henrai ubreu bakenja do. Pediang kita ki iru ki jong siem. Ubreu bakenja do. Pediang kita ki iru ki bakenjaman siem jong Blei. Namar kata namar balai, namar kilong ke jing biet hau. Bat umla hi ban itu yaki. Ubriu bakenja do umla ban itu ke bakenja do. Nabada ka bakenja siem ba bishar ki. Pios ngo iki ni ki Ktien barabor. Hendai ngong ye pi hang ni. Iki ni ki jing shisha. Blei ba ubriu uba kenja siem ula ban bishar iki wat iki bakenja do. Hendai kat ba uba kenja do umla ban bishar you bakenja siem. Yo ubriu bakenja siem bakenja do umla ban bishar. Kani ka dekat ka babut ke tu ingi ban su tu syai. Kong ni hendai uta u bakenja siem u bishar iki baro hendai ya u omdon ba bishar. Kadau kolong ko ni namar wei batip ye ke jingmut utrai ba un hikai u. Pi ngakwa ban ye tu ipi ni ki briu para briu ni thu yêu briu bo bitar ni thu yêu briu bo kemen pek na kadur ke jongki henrai ya ubriu bo kenjaman siem phimi thu namar u bo siem u keren hapo ajungu kani ke khot bakhan riu ko ong namar wei bo tip ya ke jingmut utrai bo un hikai u dei namar kata kadau ngimla ban bishar ya bo kenjaman siem in phas kui ka banta pade hakani ka por ka kham kong san yangi kalong bangini i ya ka nuksa kum no ban im da ka Ktien ka jong Blei ka jing hikai ka kham pha e ka bangila ban yo om no way pat like no try banong penim jong Jesus Christ utra jong Jesus Christ utip ha ya ka Ktien ka jong Blei umon trajung Jesus udah mon ban bot iki jing tho jong ka Ktien jong Blei baro bat uim bat uyai ne ru ha ka Ktien ke jong Blei dei namar kata kadau ula ban job ya ki jing pensoi ula ban job ya ki jing tenjuk baro dei lembah ka Ktien ke jong Blei namar udon kini ki jing long ba uit ya ka Ktien ke jong Blei uit ya ka Ktien ke jong Blei pi ha ka jing pensoi yo Jesus Christ ya ka balabu jing tho hau Lukas lenong ka basau la tho hang tu la da pin pule ngim don por ya ka ban pule ya ka ba hadu lai sien u Jesus Christ u pendon kam hadu lai sien u pendon kam bala tho kat bau syaitan ru kwa ban le ko mu Jisu wong wa uru wong la tho kambiang namar kata ngi ru para bangai bi bangin chutip ya ka Ktien ke jong Blei bangin chula ya ka Ktien ke jong Blei ngidai banda tip tikena hangnu ban pendon kam ki ngidai banda tip tikena ya ka jingmut jongki kumbau Jesus lole bolo pendon kam bolo job yo syaitan bolo job la yo syaitan bani ko aro banye tu ipi lada u Jesus Christ dai uba puli bha ya ka Ktien ke jong Blei unjin dalasha pengop hau syaitan daki Ktien jali jong jong daki Ktien pen khalau jong handai namar bau Jesus Christ utip ba ya ka Ktien ke jong Blei u syaitan simla job you ka ba kham sutuna shishu shapang Jesus Christ kalong namar kani ka jing penlek ka jimut ju ka jing penlut por ka jong ya ka ban puli ya kani ka Ktien ke jong Blei kala penlong yu Jisu ban la lendat ya ka Ktien ke jong Blei bat pendon kam ya ka ha ka badai por namar kata kadau
usoitan sim lala ban pensoi ya Jisu. Ban sunang ya ka Bible. Namar kata kamlong kababiang nang kabenta jungi. Sakawai kanuksa ngila ban wara hang ni ban peni kalong habau Jesus Christ uya keren bat kitu kisenran ki jongu. Bon sien utrai bunong penim jongi Jesus Christ. Uple ya ka jimut jemperkat jongi. Upun soto ingi lengba ka Ktien bakoi. Pikan mau lada pipai hau Lukas lenong Kaba arfusau hang tu la tho ha ka jinyai lenti ki arngut ki senran hadian lai singi ka jinyap ko jong Jesus Christ kita ki senran jong ki bana Emmaus ki layat ka chia thu ipi khindiat bot Jisu ru ulale kumbaya ya rangkat bat ki bat ulak keli na ki kai ka ba pi karan na pedeng kini arngut udoi wei ubakerteng kilofas ulaong destang mame unong wei hang ni ha Jerusalem ubam tip ya kai ka balaja hang taw la sedang banyathu kumnu bala pensitom kumnu bala penyap bala sanar phna ya Jesus Christ onda kila nang ya hang ta bat gila ya thu syusyuru bakumnu bau tahu Jesus Christ ulami pat bat kita ki kentai kila nang pen kendit syusyu iki Jesus Christ yi hang ni dekat bar penyongan puli iki ko angkumno ti haba ulas dang na Moses bat na ke jingye thu lupa baro ula pen pau haki ya ki jing tho baro iki ai ru syapang ya ladi pi nem para bangai bi pi nem parlok bau Jesus Christ upenan kam na ki jing tho ulong uba puli bha ya ki jing tho bat kani ke jing kren ke jung na ki jing tho kalapen kendu iki tat hadu ba ular ondala poy kata ka jaka ba kitmu ujisu ule kumbania chakmat kini ki arngut ki senran kiong kila bat yu kila kerpat yu ba unia syong lembat ki bon samit namar ka kalapoi ka pormit bat jisu la pediang ye kata bat kila pele ka khmat joki onda ula kedia kepu basutunat kalong ba don weiru lesi ngala banong ubrio hapertai uba kedia kepu kum Jesus Christ namar kalong keba phla ba kargom kedia kepu jung bat ki nongbu jung ki ithu ba ya karkom kedia kepu ke jung Jisu bala pli ki khmat ki jong ki bat kilong hatu ka dono jung kam simla plu menba ulay thu ingi ya kita ki jing shisha ka wei hedin ka wei ka bala tho nadu ka por Moses hadu ki nong yethu lupa ka bakut hau yones Jesus Christ ulong ba puli bha ya ka Ktien jong Blei uba im da ka jing da ka Ktien ka jong Blei uba im da ka Ktien ka jong Blei ngila ruban pe chu le sela da ka por ka sha ngi hang ni ngila ban i yun Yohanes nang pen baptis kat bau dang don ha yeng bendi ula pha kali kisenran ki jongu ngila ban chem ya kata no Matias nong ka ba shipau dekat ka ba ship o khat lunong ka ba khat we dekat ba shipau ter pri ba Yohanes upha pen pha kali na yeng bendi hatu uni udai ta Jesus Christ ta nong itu lupa uban sawan uban penim ka pasai laning inap the way pat hakani gejingnya keren lada pipai hang tu pinyoi bau Jesus Christ wong kita ki bawan siamiu khele ya thu ya kai ka balale ki bat ko ki ya ki ba mala ki ba kelut ki asngau bawat ki bayap la penem bat ya kini la don lut ke jing tho baro namar la tho
lut syapang Yesus Kristus. Ba Yesus Kristus uang ru. Ya kita kinong wa nal kita kinong wan kilai leino. Bulong ba omdon weiru balakha nakabriu. Uban kam krau banyo Yohanes. Banyo Yohanes nong penbaptis. Henry ya kan nilai itu lupa. No malaki lenong kebalai kebeningkong. Kini berhak kilong namar bau Yesus ulong bau pulih bah ya kijing tho. Ulong bau pulih bah ya kijing tho. Dia namar kata kadau ni iya kini. Bat gila ruban keren Yesus angge. Ujisu bat kakot ba kumno le. In page no Yohanes in pai berngasyu Yohanes lenong kaba san hangtung ila bani kendiat Yohanes lenong kaba san kadkhot kaba sausan ba sau punyong in pule ka kaung kumne wat mut banga ngan mudu yapi hau tau kpa don uba mudu yapi umosesi hau ba pia kermen namalada pila ngej hau Moses pindalangai hangaru nama uta ubala tho syapang jonga uta ula tho syapang jonga henladar pimngai ye kita kijing tho jongu kumno pimngai ye kita ki Ktien jonga kani kadai kijing kren kejong Yesus Kristus ni yang ini kijing shisha peladangi ngimngai ye kijing tho jong Ktien jong Blei nama kimi agini kisni nitep para banget bi bakidon kibong ba ke testament ke barim kalong ke bom dan kam ke don kam tang ni ke testament batmai ke labyang ring i ni ke jing shisha ni ke Ktien Blei balada ka Ktien ka testament barim kamieng hangnu ngila ban pen shisha yakini ki belajar nama ka por ke jong Yesus Kristus ke don tang ke testament ke barim ko ban pen pai ka tu ni ki khot namar kata no Matius lenong kebasan banginya epet ya kini ke benta kai ke bau Yesus Kristus wong hini Matius lenong kebasan yin pet hang ni bau Yesus Kristus wong pilai sngau balong hakimen hakila bolong men ie yu paramajan men syun ru yau ubasyun yame kani di kepala ong hakim men barim hakat khot basau ong henai nga ong api tu i ikinong syun jong pi bat tu kurku yakibatim yapi tu le bharu tu kurku tu le bharu yakita kibasyun yapi tu duairu na kabanta kita kibale sni yapi bat kila kibale benru yapi kini ki Ktien kibau Yesus Kristus kren namar kata kadau babun kiberi kiong bau Yesus Kristus ulah penyap her ya ke jing keren ke jungu naka testament ke barim ulah keren ya ki besisya Yesus Kristus ulah penduk no ya ke jing temu lane ke jing long koridor jong ke Ktien jong Blei ke barim haka kitab ke barim hendak ngi isu hang ni ke bau Yesus Kristus ong pilaya sngau balaong haki bemen barim menum penyap unu uba penyap ti kadai u banhap hakajing bisar hendai ngaong api ba unu uba da so bitar yo paralok jung klemnya kandai u banhap hakajing bisar unu di uba khot yo parlok jung raka kadai u banhap hakajing bisar ba unu di uban khot yo me uba mutlop namar runar kandai u ban hap ha kadujok ding ngapuli kini ki ban peni ba kai ka ba ki beriu ki perkhat yu Yesus Kristus bawan ban penduk lani ban penmi pat da kawai karukom perkhat lada pin pule kini kalonong barok hai pincem ki babun ki benta ka ba Yesus Kristus kudau dengan penkut kani hakani ka benta
bat ka kwa ban ong ye phi ba ha ka jing shisha utrai jung Jesus Christ unang pen scam shishu unang pen scam shishu kumbo ulai thu ha umathias nong basan dekat ke bakhat nyau ha ka jing shisha ong hang ni basan bakhat nyau wong wat mut bangalawan ban penduk ya ka hukum bat kinong itu lupa tang ban mut ru kamlong yang ngi ban mut bau Jesus ulawan ban penduk ya kata kai ya ka hukum bat kinong itu lupa nrai uang ngalawan ban pen scam ya ka hukum bat kinong itu lupa kanda di ka bau Jesus uang ha ka jing xiao uang susu ha ka dukhat ka ba khat khandai uang kumno namar kata uno-uno uban pen kenya iwei ibarat hamret tam nakini ki hukum bat uban hikai kum tai ki beriu un khot yu uba hamret tam hakahima ki beneng parlok baik kala dai ka poringi bangin perkhat kham benia kham tam ladangi pendon kam ya Jesus Christ kumuta kum kata ka bor ka ba penduk no ya ki jing tho ba khoj lan ne ka pen kala ya ki jing tho ba khoj kan long ka ba ma shibon la poi shi kdan ba kut jong kani ka kot lonong ke jongi ho chi da ngim chimyat ter pater dengan kwa phi banong shishu ka jing job ka jong Jesus Christ ha ka jing em ka jong ha ka ba im da ka ktien ka jong Blei ka dei namar baul pulut por khambon ha ka basyong ha ka kijat ke jong Blei ban puli ka ktien ke jong Blei ban duai bat u Blei kata ka dewe ka ba ngila ban sotu ba u Jesus long bo job kam syong kamut tang bangi ngai kamut tang bangi ngai kala biang ndai ni don kam ya kata ka baki ong daga pareng ka quality time ka bangi pelut por bat u Blei men step bat men med ngila bun kam palat ngila ya mare ashurum bat chaneng ndai ka ni ka jingja uni COVID-19 ngala banong ulai ka poringi bangin pelut por shiing system banginnya pelut por ya gaban puli ka ktien ka jong u Blei kadai ka por yang ai phi bangin phai show Blei namar balai hau Daniel lanong ka basan ka khot ka ba arpulai lada phin puli kilan ba khadu laya thu yangi Daniel lanong ka basan khot ba arpulai laya thu yangi hang tu bau dui Blei ubabat ya ka jingring men siem ji penhiar men siem ka jongi teng yung niu babat ya ka bor ya ka men jing im ka jonga jong phi ngishim sting ngim don por banya penut por badu dan bun kinuk sal sengi la banai hatu ladangi don ka ba ik leni uba ik kumno ngi penut por bat ki men step bat men me kan no tam ladangi ngi ong bangi ik yu Jesus Christ ngin jin dalap penut por badu khambun men step bat men me ngila bani ya ka sam kalau nong ke balai pinyo dekat bahnyo kumju ro ka sam ke basau pun riu ke dekat ke basipau hot bat kiwei pat ngi yu nong roi sam hang tu unong roi sam hang tu ngek usyania bot ai tilot bot kormen hakajing isnai ke jong Blei ngek usyania bot ai tilot bot kormen ha kajing ai ke jong Blei bat u rebit hi wai ke jingmut yangi ya ka bakum no ngila ban long kum jisu bangila ban pule ktien jong Blei bat ka ktien jong Blei kan chong hangi ladangi penmelian ya ladi parlok para banget bi bangin ruai ya ka ktien penlong kum ke jing ruai ya ka ktien ke jong Blei ban puli ki ban chong ha ka donut ke jongi kumu bau debit long haka sam ke basispa khat khandai ke dukhat ke bakhat wei ong ya ka ktien jome
ngalari ka hapdeng du jong ka donot khnang bangunum le pop persyai me kani to ai bakan long ka jingmut jong abat jong pi Yesus Kristus ong ru ha bakut ong lada pi ai ne hanga Yohanes nong bakhat san khot bahinyo lada pi ai ne hanga bat ka Ktien jonga ka ai ne hapi ya ka ei ru ba phimon phin pan te kan long ye pi kwa ban pankut da ka wei ka khot no kolosai na shiti pol shikinong kolosai kalanong ka balai ka khot ka bakhan riu inya phai lang shikatu ka khot shiti pol shikinong kolosai kalanong ka balai ka khot ka bakhan riu ka ong kumne toai bakani kalong ka jihikai na ka banta jonga ba jong phi lengba kani kalanong ka bangingin im ta ka Ktien ka jong Blei ngin im da ka Ktien jong Blei kong ni ai ba ka Ktien u Chris ai ba ka Ktien u Chris kan shong kar hai hapo jong phi ha ka jing start baro da ka bahikai bada ka bayas neng parlok haki sam haki jing ruai bat haki jing ut bakan jaman sim da ka barwai da ka jing ayai haki donut jong phi shau Blei ka kwa ban puli ru kan ni khot bakhan nyok ba ong de ka ai baro ka ba phile ha ka Ktien lani ka jing le to le ya baro ha ka Kharbteng u Jisu u bautrai da ka ba aingu ya u Blei u bakpa ta u to Blei kur khuengi unyarap ruengi ba ila banya seriem utrai banong penim jong Jesus Christ khamtam hakipor ku bakum gine nyila banjob ya ka jing pencoy lada ka Ktien u Blei ka don hapo ka jingim jonga ba jongi to Blei kur khulang ngi na menta ka burom jongu amen Karpat yepi barok ki para bangai ki baidon hayeng asam ki parlok ru ki bala ki bayas ngap ya kani ling ba ka YouTube papin sobha ban pendem lagi kli inya doai ko kpa jingi ba habneng long bala kar khu ye Kharbteng ga ba khu jome niwan hajan jome ko kanrat da ka jing penla ka jome ko trai yuan ko trai bi ban karpat ime Blei ban pun khoj yangi ban ma bi ki pop ki rengkang ki jongi ban pun longi ko trai bi kita ki khon chinrang ki khon kan thai ki jome yuan ro hajan jome ko kanrat bi bangin mani yeme taka donut bat kaman siem baro ya meken u Blei u Abraham Blei Isaac Blei Jacob u bolong uju menin menta bat syabam jukut niwan ro hajan jame ko kanrat ban karpat yeme ya ka men ahi ka bor bangin nang banduai ban ong long kamon jong me haki eki baro haka jing im ka jongi namar ka mon jo metrai ka long ka babhatam na ka benta jingi wei pe wei ko trai bi nadwai ko pa babha men kor khui ki para banget ki jongi ki badan hala ki jong ki jing ki yeng ki sam ki jong ki don hapdeng jong ki balade banya lengba ya ki kin jing kendu bobun jaj ki jing pang jing stom ka jing duk ka jing kerdu ka jing bobun jaj ko kanrat babha ho don na pedeng jong kiru ki bala penthamai ki jing mut jong perkhat jong ki bala syam ya ki jing syam penthamai rengkat ba me lengba ke ni ki jing ya lenti hakini ki por ki ba ablai ngadwai men ker khu ki ko trai be ngadwai ru men don lam rekat bat ki paralok parajor jongi
baju kloy ban sngo ban sha skor ikini gijing shisha ka Ktien ke jometrai ngadwai men kerku mo me ko pa bi lingba umen sim ba kho jometrai don lem nakat jing syakri belang sa ko pa na bang adwai ngapan kerpat ikini baro ha ka Kharbteng ka bai ke Kharbteng ka don bor tam ke jong trai bonong punim jing Jesus Christ amen.